India mi ka channel banwan rak kubor ba man lagasni. Katkum ki kubor la ong baka Hamas sa kasnginong kong kalamanjo na kabanta kinu ki jingtarwa sangeh thma jong ka Israel nama la ong baka thma jong ka Israel baka Hamas kala ne menta la kumba arku arbanai menta kumta la ong baka te ka kanhun le no jong ka Palestine hakane ka kanti kala penpau kinong thok kubor na Gaza baka long ka bala kloi ban menjori kinu ki jingtarwa sangeh thma jong ka Israel khlem na penpau shu e kinu ki jingdawa na kylliang jong ka kumba ka jule barabor kumjuru uwe uhe ka Palestine ka sinong kong ula ong bakinong penyasuk ya ka Israel ka Hamas kila terwa ya ka Hamas ban sangeh thma dripos ngi bat ban pelaj nyoru ya ki brio jong ka Israel kiba klara bo nadu ka basdang jong ka thma ha ubnai risau jong usnam arajar apulai haki artli kisin pelaj brio kiba ka Hamas kala ban jet bat bania penbej hi bat ka Israel namar la ong banadu ki por balalet ka Israel kla menjor ya ke jing yakren ya sok bat ka Hamas Henry ka Israel kla dawa baka Hamas ka de ban pelat nyo shwa ya baro kinong syara bo jong ka Israel Henry ka Hamas ka juan ra la ki jong ki mat jingdawa bat ka judawa ru ba de ban pha mi no shwa ya ki shipai jong ka Israel na kanong ba Gaza balada ka Israel ka menjor ya ka ni ka Hamas kan sa perkhat ban menjor ka jing yate kular ban sangeh thma no shi sandan